Nong mikmat jong ka nongkrem ubadairu presiden jong ka Voice of the People Party ba Arden Miller ba sayomon ulapan pau ba ka sarkar jela ka dei ban phai dien biang ha ka bai dei bat ka memorandum of understanding ka balasoi ha padeng ka Meghalaya bat Assam namar ba ka dontang ka jing ai bat kamdan ka jingsim halor ki jaka ya ka niu ba Arden ulapan pau ba simenta banyatai halor ka mangtengka halor upod usam da ka baulon ra sendan da ka map hapo ka yeng darbar bat ka do shai ba ka map bara ka do shai ba kitu ki jaka baladep ai saka Assam men hakani ka peni bat ka do shai ba ki hap Meghalaya Hi nomor ba kani ka map ka bala penmi hi ka sarkar Meghalaya ka ba peni upod usam kat kum ka para 20 jong ka 6 schedule nomor kum banga juang hi ba ka jela Meghalaya kam de ga bangim don upod usam nomor nomla banai jela ya kanu kanu ka jela klem da don upod usam mod boundary di we ni ki jingdon kam ni characteristic bingi ong tin khreng ha ka banai ga jela te bat kani ka map ka bangara ka kado shai gitu ki jaka baro ki ba don preng gitu ki ba kiladap Aisha Asaman gani ka peni ka kado shai ba ki hap hapo ka Meghalaya te gani ka peni ka jingtrot bat ya ka jingbam snus ka jingbam scam jingino ngalam jingi wat ba kin tip ela jong pur sam pata ka diga taw ka banga kwa pa non ra ka diga map ikata hi ka diga nong rim go jingi bangi ong badon kam ban review ngi priang ni gani ka MU na taraw ngala depan kren wat ha gani ka sin song dor bar ka pamata te ka nong rim hi ki jingi kalong ba don kam ban review ikani bat don kam ban penbe thamai biang namar kat kum ki sakhi satar ki babyang isha hi ba kini ki jiki jaka ki ba hap hapo jing bat ngala ra ru ya kata ka jingkren juga sarkar ba kin wanra ya kata ka jingi penbe ka ba ki shim ki ai mar kliang re kum kolom ta ka don bitang ka jing ai na kliang ka jingi mdon ka jing shim hi ngila i ka jinglong kuman juga ni ka sarkar da fikren ya ka yo purusam mo fikren ni kanu kanu kamat tenre gi hi ka jinge khi siki jaka kapot bagin ki snong gi bagin song snong gi pen pau bangi ngin long kita ki maupot walar ka de ngi ban jaw ka snam te kom ka party hi bat kom ki nalam ge bran ka jinge khli ngin ha ban shim ya ka sin jam ka ban long ka jing I mean sim bat ka jinge khun ka ba ngin pat pen sange ha ka bri ba ka ni ka jingle ka jing mar kum ba kalong manda hi menengala kren khindiat ba ka jela Meghalaya ka don kam ban penkla khindiat ha kor kom ha ka jingya linti ka jaka ni ka approach ka bri ba kum no ban pen be pu sam mar ka e ki bangi lab ni kalong pa ka rukom ya jing Meghalaya ha ki san thot li ki sem kalong daga ju ka linti ki be so hun ha ka jing kren ki alat ya ka sarkar Assam long kim pen i ya kata ka jing scam jing jungki te deina kata kata kum ka party bat kum ki nongalam ki bran ka jike khli ngin hab hi ban don ya kata ka jinge train kat khamta me ki tu ki nong song song ki bran chi jaka kapun ngin ma ban chu i be ni ki kum to